Haka ni kamian ni up kemilenti ya kajingwan kajong try kena jumi Jesus Christ ubalong but ubalawan but dan ha kajing em kajumi ha do kini kleman kajing ka kajong Khublei kena jumi ha kani kamian kawan ra ya kata kajing kermen yang iwe piwe ibre ha kani kapate but bangila ru ban pen thamai yala de but bangi kit bok de kit ruyang la kaliang jonga but ke kon jonga ngi kit bok kit ruyang ya pi we ba pinya dan hap dengkam met ke basal baklan but ba pinya kemen ya ngau bha ba ya tip ri tip blai but bangila ban bot ya kita ki jing hi kai kin jing ya lam lenti jong blai tra kana jungi nang bangila pen bet ya ke jing em ke jongi but ngila ban long shisha kita ki kristan ke ba kat kum ke jing tumu but kat kum ke jing hi kai ke bola lam lenti hi mu haka por bodang dan hang de patai but menta budan pat hakit jing ikimen sem mi jongi ha jing em ki jongi to ai bakan ne ka miet kan nong ka miet ka ba shai ha padeng kan ka jing dom re kan long ka miet ka ba shai ha ki men sem ki jongi pat pamila panang long kita ki light la ningila ban long kita ki nuksai ki wei pat ki brio haba ki pet yami mo haka jing em ka jongi ngin lead by example kang ai Khublei Christmas pi baro ken iwe ilong yang haka ni district jongi but ya baro ki ba ya pek miet lang haka ni kamiet Khublei